Penting Ahmad Jompi na kabenda jingtip ki pajba no shong snong jo bejela menda kasni haka review meeting ki mission hapo bejelam jo chief minister joni nila shim ya kana karai bat kata karai kalong ba ia ta to notification ka bangila pemi hati ni benai ki beladep ba misya ya kitu kilonging longsen ba kindon katakan reception ke wedding reception dan kecing kawai dan benta ke shongkha ke shongman ka bangla syak lolos kata nrei bunta kasmi ngishim ya kara ba ya katu ko order ka bangla syak mentani withdraw no ka bangut ka wedding reception haki artli di district ni withdraw no ka penengkong kolong ka Ringhoi district bat ka baa ka East Khasi Hills district ka sorkar kanusha bandon kanu ka jingkawai ha ka bede bat ka kentil kurin lane ha ka kawai dawai ka bede bat ka shongkha shoman bat kani ka implies ru ya kijing kawai ki baper kani kan trekam nadu menta kasih bat kabangasno bat kabangakla ban ong na kalian coba surka nama ngitip bun bah kibela apply ke application hakini ki atli ki district kawai Ringhoi district bat kawai East Khasi Hills kabangi kerpat na kalian coba surka bat hinnem snow AA yang ni decision di mission na kalian bersurka nama ni hak ban ship yang kan ke extreme decision lane kala sekalai ka bakam kor na ka benta ka jing sosngan bat na ka benta ka jing bit ke jing biang jong ki paiba ki basyong hapo ka East Khasi Hills district batlu hapo ka Ringhoi district Barokawi kani karai ni shim de namar ba ki cases ki batu mala I report i health minister ki bun ki bajia kade ya East Khasi Hills bat kabaang hapo Ringhoi district bat kade ko order kan trekam nadu menda kajarmil tat hadu bagin pentip da unwei pat